ngan ai video belingkot bah ban shu ai burum tang ya baro akini kiba dei na upra kiba jupet video jonga kia ong si ong ba phi khale tadong ngam tip tip bali phi ong ta habang ngam pat judan kata kading isi ya itai ba arden ngala ong ya phi ngabitar tang ba im ai sanat yos im tang ita hin nga iet be dei ba arden ha iet daw kuru jad la jong nang tapan kata kabangan pensyai ba ya ka sarkar kade ka kamram ba mihap ban ai ka jing kersian namar phi ki pa ba hi ti phi jien am dei te diet tang manga ngaling khlam ai buat ngong ngai buat ei ba arden tang ba ba phi le jien ma phi ba bun ba de long rem no nga ti ka job kata ka sarkar jong phi ti phi ne kan no ba de nga kum ta ti ni long se ai ti nga bang kwa man pensyai phi kalong ba ka sarkar ba phi le jien ma phi kalayo ha kabor tingi hap ai kabor bukan trei namar ba ngidu nong himangi ladangim ai bor ka sarkar ngidu nong nama bakam yo syu kadu mensim no de bukan ai jeng mentoy yangi ti kan ni ka sarkar ka bal adep kum ta hap ap iti hadu kan dadap kata kasan senem namar ba katu ka sarkar padang nang thi kala adep manglut kala adep pentap lut lagi pelai gitu ki beriu ka sarkar te kamut menta da phi ong ale ba arden syong ma phi ba arden hang me syuki sarkar ondai mo di ba arden dawan syong la thali ka back dan issue mala tap lut ki plus sarkar ti kamun ngidi men tip daki an daki rule kiba ngin wan kita ki ngin wan sya kata ka jeng jiet ya kita kinong mai khmat omde bin chule ya jiet lemer ba pin sakan no ya no phi kan no ya nga ba de pyong kan ne ka brio khle terong ti das ngap baham jukaran ne ro ya ka bum dai namar ba ya iba arden ru kadai ka ba dai le ya ka bum dai ru ngah karan persya ndek mo phi shu sharan chi sharan yang gini video tang ba phi pet pada nga ai khublai namar ngam ju I pada kita ki parti kot ki bania ro yang ti ngam de bang ko aburum tambal ngastenat pada kan ba phi ai ka por phi ong man kan ni ka temen ka siteng maloi thai te siteng khli na san ker nan ra an karan kum ni la hi ila ban kran ni kimat jonga ki bahadu kat ka mat lapangap ngalik sa lapangap marway amdan batra le bat nga ki tiang lut ban sta sa lapangap hande nga kwa abangan ya thu ba kata ka lapangap kam dan ni amdan thma lapangap ye de thma sarkar bam siu witak pisa jong kadam de tang kata sapet tang sudap siu mentak la adep siu sarkar tu ngala pen syai ke tu video ngan sa nampak yo post harai awan sapet de ka sarkar kala pensyai bakal asiu kata menta tang la adep siu kata kitu ki kaput ukil aja lut tu kitma nama la adep ong ka sarkar india balada ka Meghalaya kala adep kata ka siu sya kata ka Assam kan sa aino yo uput usam bat bakan ni ka dilla Meghalaya kala dei ka dilla bapura dilem kum ta phi I de kali Assam sudah ti surok jongi nama kadang dei ka Assam dikata ka dei ka ba dada phi ong akaran biet bangal temen ru ndai supet tang da kihmat phila yo I ba ka sarkar kampat la ban khang wat kini ki kali Assam ru namar ba baros kata kampat siu tengarang syuk ku bodang menta sitayo rumpat dan ba ka sarkar kala dep ya kata kading siu jong kumiam bat ba na ta daw nga ai burum ya kan ka sarkar namar san pu saus nem syumdan kita ki sarkar ki bala pelat yang na karam kamut kata karam kade ke babar khat phiatiang eme ki bai lai tada pen syonong rem de ban karan ben yang namar ba ngali pinda karan ben ngam lut namar ba ngayo I ba phi comment phil anang ai ka buat ngala ong ye phi la da phi ong kanet temen wan yang election ngam dan kam kan bas buat phil pen kan bas ma phi ti kamut harai da phi kwa pen bor ban bangan yang election da phil aso thu ba ngakaran na ka banta jong PM Kumut de ma phi ni ai man si yang phini ong bet ba phin le yakan du te ki brio ki ba dei ban ai tiket phinong ngi jiet be je ni kong de kata ka ba phi pen kan bas but ma phi ki paralok ki ne ki pa ba
om day kita basyu penbit san senem bapi ong mut ngati ngam tre penbit tak san senem ngam tre kata kading penbor yanu kamu bangam simwan hiru bangam sodon kedan syu tinga ngade ke beriu belami kemat kat ya ri India nganon ya keni kedan no bat ki samla ti me hap syu ngahap ailat ki samla ki bedang biang kapor ngan syu ai men si me phi kum nu bakan wan kata ka jing kentiu ya ka jela da ka bakal jela kat kentiu ki samla Jatang kata hing kwa ban pensai bang ai kuble ye phi baro kita kiba ai haki komen kamot kidei kita kajing ai ya kabut yang nadu menta bat ba da phi le ya jiet ba de ba ngan wan longkum kanu ka briu ba phi kwa ban bu yang ha kanu ka kerdan pa lak no kita ki kerdan minister kita ki kerdan MP kung kita pat ya hap syuk kat ka rata ka jonga karta jonga ka diwan long hamtam kham phalor ya kita timot phin sajiet ma phi yang aku kata de kata ka bang ai khule ya phi baro ba phi ai bot yang phi thanum phi ku hiu phi ai ki comment kijat ki ba don ba kinong tre jonga ki le pen comment kham akoru ngaset check kum tu de ngaset pen delete de ki banga comment manga pa de ru ngai phi la song thu ki kentien jonga bat kentien ki nong tre ki jonga kaya per namang ari kita men briu ngamju keren kulmar ngamju keren ki kentien ki ban penmong yanu namar ba ka penmong ning kong yanga ditang kata ha ai kubre phi baro sanang ya kentiu ya kino kita ki badang biang kapor ki ba phin num ya kentiu ki bala kat yang aku ni tang ba pisyu aya kabut through comments kata kade jing kerku jong phi ba uble kerku ye phi man la kasengi kuble shibon